Yoroi try ngi pediang so bhai phi hakani ga YouTube channel jonga United Christian Faith Apostolic Church but hakani ga Porsche bangin sdang hakani ga jing shakri ga jongi ngan puli na ga tin ga jomble ngan puli na ga sam ka ba ar phonyo khot ka ba saw to pen songo bhai yalade how try tun I me ga jing kwa ka donun dengan puli ru na ga sam ka ba ar phonyo khot ka ba ningkong to utrai ulong ka jing shai jonga bat ka jing penem jonga yanong an shapting utrai ulong ka bor jonga bat ka jing hem jonga yanong an ka wet dagani ka tin ka jomble tong ni por ngit pelong jing dwai try ji sub ka rang iwana khmat ka jome ka ni ka por try da pen kan tang no ka in ko pa ka ni ka jing shakri ka jongi ka ni ka step ken ko pa ngi IT hame ken ko pa ngi nget ken ko pa ka ye ka kamba ka jome ngi nget ye ka presence ka jome ken ko try kan dan ka ni ka jing shakri ka jongi bat ngi nget scam ken ko pa ba mun sim jome ken try un khilai lut ko pa happening jing baro trying it pen tang no ni ka por baro ha ka kerteng ke jo jis kin ba bangi pan amen te ha ni ka por tong in phai atong in let ban shakoi ke jing shakri ka ban mani ban yaro you try but hari nang tang in let ban yo sngo na ka tin ke jomble na I pastor one born nong bring in I in sam na ka tin ke jomble Roi try hakani ka por ngin let ya ka ban yaro ban mani you try ba nga kerpat epi baro ke bepet hakani ka por subha ba snoti lamban ngi ya ka ban a ka jiro show blay bo try Jesus Christ non per em jangi Hallelujah, hallelujah. Melo non per em jingi. Melo non si spagi try.
Shania amitrai namar belong barohangan Jisumi ai jingin belong benen barusin Ngashania amitrai namar belong barohangan Jingkena amitrai Jingpujong ahamit Dalelengam pustai namar medon batngau Jingkemen hamit rai Jingpujong ahamit Dalelengam pustai namar medon batngau Jesus, you save me. You are my Savior and my King. I will trust in you, Lord, 'cause you are my everything. Oh, Jesus, you save me. Jesus, you save me. You are my Savior and my King. I will trust in you, Lord, 'cause you are my everything. My hope is in you, Lord. My plan is in your hands, and nothing can worry me. You always with me. Oh, my hope is in you, Lord. My plan is in your hands, and nothing can worry me. You always with me. And Lord, and I trust in you. I trust in you, Lord. I trust in you. And oh, and I trust in you. I trust in you, Lord. And I trust in you. Sing it out. Oh, we trust in you, Lord. Oh, and I trust in you. I trust in you. I trust in you. Oh, my Shania Hamid. Oh, my Shania Hamid. Shania Hamid. Shania Hamid. Shania Hamid, right? Oh, Ishania Hamid, Jesus, Hamid, right? Oh, Ishania Hamid, oh, Chicken and Hamid, right? Chipujong Hamid, Dalelengam kuslay namar medon batngau Jingkemen Hamid rai Jipujong Hamid Dalelengam kuslay namar medon batngau Hallelujah. Sishatrai medon batngau Hallelujah. My hope is in you, Lord. My plan is in your hands, and nothing can worry me. You always with me. How do you see, Lord? My plan is in your hands. My hope is in you, Lord. My plan is in your hands, and nothing can worry me. You always with me. How do you see, Lord? My plan is in you, Lord. My hope is in you, Lord. My plan is in your hands, and nothing can worry me. You always with me. My hope is in you, Lord. My plan is in your hands, and nothing can worry me. You always with me. My plan is in your hands,
hallelujah. Lord, we trust in you, O God. All our hopes, all our plans is in your hands, O Lord. Because we know, O God, that you live and you live forever and ever. Because you live, I can face tomorrow. And because you live, all fear is gone. Because I know, yes I know, He holds my future. My life is worth living just because you live. Oh, we sing because you live. And because you live, I can face tomorrow. Because you live, all fear is gone. Because I know, and yes I know, you hold my future. My life is worth living just because you live. Oh, namaruin, yaran kajing kerbe, namaruin, oh kanong akme, namar ngatim, oh ngatim utrai uyain, singin jong la long jing mentoy namaruin, oh namaruin, yaran kajing kerben, namaruin, oh kanong akme, namar ngatim, oh ngatim utrai uyain, singin jong na long jing mentoy namaruin, namar ngatim, oh ngatim utrai uyain, singin jong na long jing mentoy namaruin, singin jong na long jing mentoy namaruin. Oh hallelujah, sisa droy. Kajing im jing kalong ka bebentoy om na ki EQ pat ki daw. Herena kada ka me im ke ku droy sia bom jukut na bangin ngat bangin im lam rangkat ban me sia bom jukut pa sia bom jukut ku droy. Kulesibon tra Jesu. I ngo amen. Amen. Thì hai đi cái Paul nên con ngài ngủ play nam ta ka ni cái ski cái bộ lai ngi but ngap dang so bai phi baro ki pravenge ki biju page kin ka channel jong ka United Christian Faith but kum juru ki parlok parjor ki baju snap ya ka ting ga jong play thì hai ni cái Paul cái ni cái ski cái bao try lai ya ka bangin yo ban ya slok na ka ting ga jong play thì ni con ngap dang so bai phi baro but kum juru ba pin sha skor kin dia ya ka ting ga jong play but nge scam lamba ka ni ka kubor ba play bu ka do nut ka jonga un ka khui ka jim jpi ka ni ka ski bang ta te ha ka ni ka po ngi ni le ban doi ba play ni ban ka khu ya ka jing im ka jungi wei poi kat bing nang sha skor ya ka ting ga jong play hallelujah try ba ko dong you want kamat ka jamaica try ha ka ni ka ski bang ta ka ni ka ski ka pathmai ka ski ka bam la thau ka try bam la ai ngi ka try ablay to one man ka khu yangi ka try ni ka por ya baro ki bas ngap ya ka ni ka khu bor ni ka ski ka try limba ka ni ka video ka try man ka khu ka jim jiki met bat man sim bat jing bat jabar khat ka try bang ada doi limba ka ni ka khu bor ka try man kta ek man sim ba ko dor ka try man panlong ka jingi ba khlan hme ha ka tin ka jeme ka try ngi it no ni ka por baro ku we ha ka ti ka jeme ha ka kirten jong Jesus banasra ngi doi amen te haka ni kasni ka bamanta kwa banya same phi na ka tin ga jong blay but ka tin jong blay ka ba utra la bu ka do nu jong ha ni kasni ka long na ka kitab jong Joshua ka nong ba arpusa but ka khat ka ba khat san ka ni ka tin jong blay ka ong but lada kam ide phi ban shakri utra tu jet phi haka ni kasni ya nu phin shakri ya kita ki ba ki pa jong phi ka ya shakri ki bala don
Chashiliang kata kawa lani ya kita ki blay ki amor ki ba pishong hakari jongki rei manga bat ke yen juga ngin shakri ya utrai ka khubor ka ba utrai bu ka do nu jonga hakani ke singi kalong shapang yanu bangin jet yanu pin jet ban shakri kata ri ka khubor ka keteng joni ka khubor kalong jet yanu pin shakri but hakani ka bangla puli yi pi mentan yi iba kadi ka por ka ba u Joshua ula deb ban yalam ki khun Israel Syakari jom ka jingkular syakari kanan bat kani di ka por ka ba itu English pang ka jingya lenti jom ki khun Israel hadin ba kila poi ha kari kanan bat kani ka di ka por ka ba kisngi ki bakhadu jom u Joshua kum ubreu ya ka bon im ka di ka pertai bat ka tin jom ka ong ba kani di ka por ka ba ula janman leno sha utrai bat ka jinglong jingban jo ki khun Israel hadin ba kila poi ha kari kanan kam tam ka jinglong man sim juki kam shimla long ka biang lani kata ka jing man sim ka ba yaine ba utrai kum bangi puli ha kan ka bible kai thu ingi ba kilas dang ban suntut kilas dang ban phaide no na ka ba shakri uble bat kilas dang ya ka ban hiar ha jinglong man sim ka juki bat ka tin job le kai thu ingi ba u Joshua kum unong yalam hakum kani ka por ha ba ulai yakini ki jinglong jingman ka jinglong man sim jo ki khun Israel ba kilas dang man her no sha ka jingmani blai thao ba ka jinglong man sim ka ba her hadu ka tata u Joshua ubu yakani ga jingkhat ubu yakani ga thong but u khat iki jat bin riu Israel ba kinjiet yanu kinjiet hatu kinjiet ya blai ba em lani kinjiet ya kita ki blai jong kinong amor but ki blai jong ki nong kanan hakata ka por but kani ga jingkhat ka jong u Joshua wang yanu pipin jet rei manga bat ka yin juga ngin shakri yo trai kani ru kalong ka eke badon kamingi hakini kisni ki bamanta but ni em ka perthai ka ba ngila ban ong ni don kam ban jet yanu ngin shakri ni don shibun ke jingjet but ka ba ni snow ngala ban ong han ka por kalong ba ublai ula bu yangi kani ka bor kata ka bor banjet yanu bengin shakri hatu ngin shakri ya ublai langin ngin shakri ya kespa langin shakri ya ki aka jong ka di ka perthai ken ma gani ka we ublai ula ai ya khun ben riu ya ubreu la thau kerpang ya ubreu bandon ya kata ka mon kata ka bor banjet nadu ka basdang hi ni iba ublai ula thau yu adam adikim da kata ka bor banjet lakin jit ban ko ngu yublay lakin jit ban mani yublay lani kin jit ban ya hakala halaka jong kalenti ke jongki nak ta kada hakani ko port bom ta kalong na ko ban ong ipi ya ka eba pin jit Jesus Christ wang kumni wang haga gospel jong Matias kal nong ban rio kadkhat ka ba arbusa ko ong ba ngimla ban shakri ya ublay bat ka spa tangan pulien ka port Matias kal nong ban rio bat kadkhat ka ba arbusa ko ong ikene kentien Jesus Christ ubu yakin ika kentien wang yenu wang bangim la ban shakri ya ublay rengkat bat ya ka spa ngan pulien ka por amdan ubala ban shakri armut ki kenran na ba un isi away but un age away lani un bad away but un lendet away pimla ban shakri ya ublay bat ya ka spa hakani ka jingkren ka jong Jesus Christ ubu yakani kata kalong ba ngimla ban shakri armut ki kenrat kala ban long bengin shakri ya ublay lani ya usaitan lani ya kespa kadi jingijet ka jonga ba jong pi yenu ngin shakri hakini gisni ki ba mentangi iba bon ki breu ma ki bu ya kaspa kum ka blay ka jong ki ila klet no you blay but ibu you blay hadin bangarong ipi nginum la ban shakri ban pensong bahalang ya boro ar kata kalong you blay but yo soitan lani you blay but ya kaspa tikini ka kalong ka eke bangi don kam banjit ka babel kai thu ingi haga upol wong ikini kintin haga stich kinong galatia kal no maningkong but kat khat ka bashipo ya ka ba upol wong ba ngimla ban pensong bahai ya blay but ban pesu bahalang ye kibrio sangap gani ka tin jumle ko ang hakal nong ka baningkong kat khat ka bashipo ka stich kinong galatia namar hatu mentanga boho ikibrio ni ya ublay lani ngawad ya ke ban pensong bahai ikibrio
lada ngadang pensung bahai ki brio ngam shimlong usyakri ukres ke banga kwa ban ong hani kalong ba ka jingjiet ka bangi kran ni kamut kata ke bang mingi bu ningkong yanung ibu ningkong yanung ibu hakmat haba Joshua wang ni jiet pi yanu pin syakri ka jingjiet ka thos phang kata ka jing bu ningkong ka jingi ha ka jingi lani ngibu priority ngibu yanu hakmat hakini gisni ki mamtangi i ki bun ki brio wat ki benget ngibu hakmat lesi ya ka spa ngibu hakmat ya ka jing start ngibu hakmat ya ki jong ka do nang kam ta jong Joshua wang gini wang nga jiet ban syakri utrai kemut nga jiet ban bu shwa ya utrai ningkong ban jiet ya utrai kemut ban bu ka jing shani au blay ban bu kata ka jing mut jing perkat ka jing au blay ban bu ya kata ka jing snow jing ningkong ya blay ka jing IT lot ka jing ya blay ubayem hagani gisni ka kalong ka jing kli yang apa defi hangno ka jing IT ka jing ka baningkong kala ban long hau blay leni hake jong ka do kala ban long ningkong yo blay leni ke jong di ka perthai hangnu ibu ya kata ka jingbut jing perkat ka jungi ibu ka jingbut perkat jungi hau blay haga tin jong blay leni ngi jing perkat jungi ka long shake ki bakin jado kata di ka jingbut banjit ban syakri utrai leni banjit ban syakri ya kita ki play thau bat hakum ka di ka por wang bala dangi jit ban syakri blay ni kadon ka por ke bangi hab ban pensngosi ikibrio ladangi jet ban pensngo bahayu blay kadon ka por ke bangi ni hab ban long ki maujin thot ikibrio na ta kada ko ki binget agen ga sing nga kwa banong phi lada phi jet ban syakri blay kan sapoi ka por ba phinumla ban pensngo bahai kibrio ngam tep ke ge jingya linti ke jong phi ngam tep ke ka jing khot ka jong blay na kam ta jong phi balada blay khot lada phi kwa ban ko ngu yo blay nganong phi kadon ka por ba pihak ban penskusi ya kibreru na kata kada ke banga kwa ban kolong long slur la pi jet yo blay shimik senjam bat num shep ting la kibreru kinum smotnat ya phi ya ka jinget ke jung phi la ni ya kata ka ka ba pi jet shimik senjam ka ba slur bat kum juru ngala ban ko bong Jesus Christ kinum la ban syakri ya ka spa bat yo blay kadang ka por ka ba pindu ya ka spa pindu ya ke jong ka perthai ba pi jet ya Jesus Christ kumunong penem lani fijet ban pensong ha yau blay kata kalong ke ba ngi hak ban ya kendu ha ka jingim ladangi jet ya Jesus Christ ladangi jet ban buat ladangi jet ban syakri yau blay ladangi jet ban le ya kaman ka jong blay apostol Jacob ongkom ni ha ka shiti jong ha ka nong ka basaw ka ka basaw ngan pulien ka por wong ba wong kini kintin ngap ngan puli ka ongkom ni phi ki baklim hatu phim tip ba kata ka jingelok bat ka perthai ka long ka jing shuani oblay namar kata unu ru ba man ban long ulok ka perthai upon long ina di ubashun ya oblay ken kani ka long kata ka benta ka long ba ladangi jid ban syakri oblay kamla ban long bangin ya rengkat bat ka perthai kamla ban long bangin pensung bahai ka perthai lani kamla ban long bangin ya kersum bat ka jong kani ka perthai na kata ngin tenjuk bahai ledi ngin wat bahai ledi hakan ke sngi ling bakan ke khubor ba ublay bu ke dok nu jonga yanu ngi jet yanu ngi syakri ladangi ong ngilong ki kestan ladangi ong bangilong ki bengai hendrai ngi yat rengkat batkan ke perthai ka jing jungi ngi dang ke sum lang batkan ke perthai ngi dang long kom ba long maki ken mau ken gawai ngi long ki nong shuon ke jong blay snap ken ga ba ke bible ka ong tangan puli bang sai sen wong kan ong ni phi ki baklem atu phim tep ba kata ka jing lok bat ka perthai ka long ka jing shuon yo blay namar kata unu nuru ba man ban long ulok ka perthai upon long iladi ubashun ya ublay ken na ta kada ngim la ban ong ba ngan syakri ublay ha ga ju ko por ngan kersum bat ken ka perthai ngan syakri ublay ha ga ju ko por ngan bu hakmat ya kaspa lani ngan le ke boro ban yo ka spa lani kapla ban long bang nong bangan syakri ublay ndai ha ga ju ko por pat bangin long kinong pensong pa ya ki brio na ta kada ha ka ni kasni la de pide ki bengai ki bla padiang yu Jesus Christ kan ma kini ko wai ngi hak ban song thu bala ngi jet ya ublay ngin don ki ke bangi hak ban do ngi don ki bangi hak len ladi bat ngin do no ikta ke bro Jesus Christ ong kom ta ka jingmut ban jet yu blay ka long ru bangin rong ya ka krdop ka bakem
haklen nong ka ba nyo ka gospel jong Matius kal nong ka ba nyo gud khat ba khat lai khat sao ko ong kupta kal nong ka ba nyo gud khat ba khat lai khat sao ngan pulien ka por Jesus Christ wong bangi haban yat leng bai kata ka khrdop ka bekem tong an pulien len nong ba nyo gud khat ba khat lai bat khat sao ong tu besut leng bai ka khrdop bekem na ba ka ba keluat ka khrdop ka ba jalan ru kalenti ka ba lam sha ka ban jot bon ru ki ba ya besut nakata henrai a ka ba kem kata ka khrdop a ka ba wet ru kata ka lenti ka ba lam sha ka ban em a ki long khindiat ru ki ba shem ya kata ke ige banga kwa manong ni kelong ba ladangi ong bangan jet ban bud yu Jesus Christ ladangi ong banga jet ban shakri yu blay kum ki bange ni don kap masung thu bangi ha banya lemba ka khrdop ka ba kem kani ka khrdop ka ba kem ka crunch phang kata ka jing ka jingele bun sin ni sutu bakla la ni bun ki ba sutu bakla ki ong bala danga priang yu Jesus Christ la danga bud yu blay la danga shakri yu blay la danga snap ya ka jing khat ka jong blay baro kin sok aga jem janga re em ka Bible ka bangi puli ka hikayangi ka itu lupayangi la dangi bud yu Jesus Christ la dangi snap ya ka jing khat ka jong blay la dangi kwa ban em ka jing em ka bapen sko bahayu blay ni ha ban ya chibun ki jing chibun ki jingele bat kum joru ni ha ban besot ya ka ni kalinti ka bakem kalenti ka bakem ka umot ka bakran pang kata ka jing ka jing so sat lene ka ba ni ha ban pen yala ka jing ka jingi pen ya ka jing ka jingi ban ka jing ka ba pen som ha shisha yu blai ngimla ban le kat baman ngimla ban kren kat baman ngimla ban perkat ka ban kat baman kata ken ka di ka jing ka bangi ha ban ya lenti ka bakem ka ba keloi ka lang klenti ka bangi kila ban le kat ka baman na ta ka daw ki brio ka perti kila ban kren kat baman kila ban perkat kat baman kila ban le kat baman ha ka jing ka jungki kamdan kata ka jing penwet yaki hendai tangan ka wai kalong ba ka tin be ka ong lading episode lengba kata ka khrdap ka bakem kan ya lamingi ken sha ka jing kata ka long ka bakut jong ka jing ya lemba ka jing jiet jungi ban shikriyo trai hendai ladangi ya pat hakalenti ka ba keluat ka ba ngila ban le kat baman nanong ipi kata ka kan ya lam sha ka ka ba kodet bat sha kata ka ba ka jing ka ban jot no kata de ka tin ga jong blai Jesus Christ wang bala dangi bud yu ni haban ba la ka ding phna haklen nong ga bakhat riu Matius si kal nong bakhat riu wang bangi haban la da unu man ban bud yang wa ban ba ya la ka ding phna snap gani ga tin jong blai ko ong haklen nong ga bakhat riu ko khat ka arpusa onda kum ta Jesus wul ong hakis ran jongu la da unu ru man ban wan na dien jonga ai bu un len ni la di bat un ra ela ka ding phna pat un wan bud yanga na ba uno nuru baman ban pen em ela ka man sim un do no eka pat uno nuru ban do no ela ka man sim na ka ban ta junga un shemeka hangni Jesus Christ wang ladangi kwa ban jiet yu Jesus Christ ladangi bud yu Jesus Christ ladangi kwa ban bud yu Jesus Christ ni hab ban ba ela ka ding phna kani ka ding phna ru ka kren spang kata ka jingem ka ba ai tilut ka ba len lende ka ba ngi haban do no ya ke ba ngi jus ngau tenat ka ngi haban do no ya kata ke ba ngi jus ngau bang ban le baro sketa kata de ke jimun ban bud ya Jesus Christ na kata kada ha kan ge singa kwa yangi ban tenjo ilade hatu nga bun em ya Jesus Christ hatu nga snap em ya ke ba uble khat nga ada don penje piki shakir ge jong tra piu skau ke jing khat ke jong blai kin ma ba ke jing khat ke jong blai kan wan rengkat bat kan ka jing len la de ha ke jing ke jong pi ndai tang ko ke ba ngakwa bani thu tin je blai ke ka kularingi ba ka don ke jing em ka jing em ka ba bom jukut bat ka jing kular ke jong blai ka long na ka banta jungi hapren jo kita ke jing kim hapren jo kita ke jing len la de ke jungi kin ma ba tin je blai ka ong ba u blai unom e no engi un ai ke jing sok hapren kata ke jing ke jing ka bengi kindo un ai ke thma hapren ke jing le ke jungi na ka daw ha ke singa ke banga kwa ban long ka long tungin ya ya ka ban jiet ya utrai tungin sungthu ya ka ni ka kintien ka ba u Joshua wang nga bat ka yin jonga ngin shakri utrai nga jiet ban shakri utrai but dei tang kini ke ka bang ong ipi mentan ban ba ka ding phna la ni ban ya ngil ti ka bakem wat ka tin bi ka ong ba wat ka pertheru kan isi ingi la dangin pulih ka lenong ga ba khatsan Yohanes ka gospel jong Yohanes ka lenong ba khatsan
Tien jong blai ki thu ngi ya kani ka benta ngap ngan puli ni ka por ka lenong ka bakhat san bat ka khat ka bakhat khandai ko ong lara phi long na ka jong ka porthai ka ta ka porthai kan dai ye ya la ka jong ndai na ba phim long na ka jong ka porthai ndai mangang la jiet ye phi na ka jong ka porthai na mar ka ta ken ka ta ka porthai ka shu ni phi lara phi ya limba ki jing ya ka ba ki breu ki shu ni phi ka porthai ka shu ni phi nga kwa ban penchlu ri phi ko ki pravnge kata kam dei ka ba ngi dei ban skop hla na mar ka tien jum lai kala ye thu lu pai ngi la dangi shakri u blai ngi jet ban le ka mon ga jong blai da dangi jet ban pis ko bhai blai kan don ka por ba ki breu jo ka pertai kin shu ni ki parlok ki bingi e kin shu ni na mar blai ba ngi ngim la ban pensung bha ye ki na ta kada wanam skop her haba pi jet ya kan gelenti ban shakri u try kan gelenti ka ba le sikalam nong ga gelenti ka ba Henry hapren ju kita pat kadon pat ka jing don kat ka jong blai kata kadon ka jing kut khu ga jong blai kadon ka jing don kat ka jong blai ya no pin jet ani ka sni tungin jet ya Jesus Christ lani ginum long kristan tang balong tang na kam ta ka jing so bha lani kata ka jing bit jing biang ka do ka jongi bon ki brio ki ni sni ki long kristan lani ki ong bangi ni bod ya Jesus Christ tang na ka daw bakin yo jing mentoy tang ban yo ya kata ke ka jing dawa jo kato ni puli haka bible ni puli haka gospel hi jong uyones kal nong ka ban rio la da puli haka gospel jong uyones kal nong ban rio hang ni kal nong barok wei la da puli ni nom yedon por ban puli mentah rei phila ban puli hi ka tin ble ki thu ingi ba kidan buon ki bre ki ba bot yu Jesus Christ hadien ba u Jesus Christ ula besai ki la da puli hang ni kadon ka kamba ga jong blai hakal nong ka ba hakal nong ban rio khat ben kong ter ki thu ingi ba u Jesus Christ hadin ula hikai ula besai ki di san hajar da pu ula besai ki da ka dok ha bar kum ta ter ka jing ka khu jong blai ka tu ya ki ba long la da puli ter ni buon ki bre kla wahat yu Jesus Christ kila wahat yu Jesus Christ na marba ula le ya kita ki jing pendap ya ka met bari ka do juki Henry Jesus Christ hadin jong kani ula bu jing kli ki hakal dokhat ka bar pun rio tengin puli kini dokhat ka bar pun rio ko angkum di Jesus Christ ula snang ki wang nu Jesus ulai thu aki ba ulang shisha nga ong phi wat nga om na ba phi la yo i ki kamba Henry na ba phi la ya bam na kita ki pu bat phi la kedang Wat 3 minute ban yo ya kata ka jing bam ka ban jot no ndai kata ka jing bam ka ban yaisa sha ka jing im bam jikot ya ka ba ko no bre un IP number uni ya uni uta pa ublehi ula pen scam ton bon ki bre ki wat ya Jesus Christ tang ban biang yeladi na kata ka daw ngi ju so don ki bre wang dua yang mangan biang ka kam ka jam dua yang bangan kwat nyen kia dua yang hoi kita kilong ki budan kam ndai ka jing kli kalong hatu pi bod ya Jesus Christ tang nam ta kita ki daw lada ngi bod ya Jesus Christ tang na kata ka daw ngi nong pi kalong tik kum kini gibre ki bawat ya Jesus Christ tang ban yo ban ya ka jing pendap ha ka po ban juki haba Joshua wang manga ba ka ying in shakri utrai ngin jiet utrai kani kam tho tang ya kata ka jing biang ka jing bet ha ka ni ka met ha ka ni ka do ha ka ik besbar handai ka crunch phang kata ka jing dei ka ba im bat ublei ngam tip ka jing dei ka jing pi bat ublei hatu kata ka jing dei ka jong pi bar ublei ka long na ka daw ba phi e yu try le na ka daw ba phi sung thu ba ublei ula pen em phi le ni ba phi sung thu ba ublei ula wan man yap nan ta ki pop ka jong phi le ni phi wat ublei tang na ka daw ba phin yo ai la da ka long kum ta ni la ba clash bon na ta ka daw tong nginum long kum ta hakin ka pon ringin long kum ba long Petrus ka bible ki thu ingi hakal nong ba khan riu Matthias kal dokhat ba khan riu kan yo ba Petrus usung thu ye ni Jesus Christ wang me ong sepang jonga bangalong way dadagi puli ha kaduk khat ka tin beki thu ba Petrus wang me long ukres nong penem ukhon jong blai Petrus hangni uida yu I ya Jesus Christ om tang kum ta ubre uban ban ai u ke jing kwa ha ka met ka jung lani ka ba shabar Henry Petrus usung thu ba Jesus Christ ulong undong penem bat ka tin jebe ki thu ingi bat dei kan ni kan ka ba pelong yo Petrus tu ban sung thu ban ong tra shinung let nami hadin ba kini ki babun ki brio kla yo skowi kan ni ka jing kai jong Jesus Christ hadin ba akan nong ban rio ma yones hadin ba kini ki brio buon kila shamjing ban bot yo Jesus Christ na marba ban bot yo Jesus Christ kalong ka ba ki sung thu kalong ka ba shisha
ban bu di Jesus Christ kenam la ban sngap ke jing kai ke jong kim la ban pediang namar kilong ki pa ong ka tin jom lei bat ka tin jom lei ka ong ba hadin jo kata kila bun kibla ino ya Jesus Christ but de hang ni ken ba Jesus Christ ukli na ki senran ke jong hatu pir punya hatu pir punya yanga kumba kini ki wei hande ka tin jom lei ka ong ba Petrus wang kini kintian trash nungin lei maybe don ka tin ka jing em Petrus usung tu ba ladang alej na utrai nganum la ban yo ya ka jing em de tang ha utrai mangala ban yo ya ka jing em kata de kata ken ka de ben long ya ka jib jingi ni je di oblay na mar ula ban pen em ya ka men sim jingi ni je di oblay na mar ba un ai ngi ka jing em pa bom jikot ni je di oblay na mar ba ula je chwa ma uingi ula e chwa ya ka jim jingi hot ka spa ka pho kita ka jing don kam ha ka met jingi kelong ka don kam en re tungin bu ya ka ni ka thong ka baning kong ban kelil di balai ken ngaji di Jesus Christ ladang ni don ya kata ka jing so tho ladang ni la so tho ya kata nganong pi ni la ban yang scam ha preng ge jing bun ha ki di kisngi ki breu ki phaidien ni pet ki ba bun ki breu ki nong yilam wat kita ki breu ki bala jual ya ka gospel ru ki phaidien balai le se na ka daw ba ni dang wa di Jesus Christ tang ban tang nasla lani ni so thu ya kata ya Jesus Christ tang na shabar na ta kadaw ha ka dikas ni kwa ban kintu ye phi ki prabengej bat ki perlok tungin bat scam ngin je di Jesus Christ ngi so thu ikni ka we ba pren jo ki jing pren jo ka jing le kombalong upol wong ikni kintien ha ka lenong ka ba prak shakin ng rom wong ki ikni kintien wong manuban penya khlat nga na ka jing ka jong Christ tigini pelik ndia tigini ka khat Bible ka ong ni terus ngine pulian ka por wang hakini ket khat ka ba lai pu pra wang namban nganget scam ba ka jingyap lemni ka jingim lemni ki angel lemni ki nong sicha lemni ki ba don board lemni ki eke eru ki ba long manta lemni ki eru ki ban sarlong lemni ka jingjrong lemni ka jingjiliu lemni ki eru ka waipat ka jingthau kan omla ken ban penya khla no ingi na ka ta ka jingi ka jong blai ka ba how Christ Jesus utra jingi upolang ni ukli ni ka jingkili nadu ka khat ba life san wong wai ban penya khla no ingi na ka jing ka jong Chris kala not lani ka shipa lani ka jing pin stamben lani ka jing than lani ka jing lingkot lani ka jing ma lani ka white lam but hadin bo labu ini ka jingkili wai kini ka juba ba ka khat ka ba life prag ban le ban puli wong kini bar khat kinum la ban penya khlat ingi na ka jing ka jong blai ti la dangi la jet yu blai hakata ka benta la dangi jet ban shakiru blai ban ya lemba kini ka jing ban ya lemba ka jing le ban pen scam ka jingi ban bat scam yu tra anong pi hadu ka sngi ba kod ru ka jingi ni la ban yang scam na ta ka daw kam tam kini ka sngi ki ba ni im da shibun ki jing le ka ba ka balang ki parbenget mangi ki benget ya dengkat bat ka ni ka pertai ka jing tenjo juga dika klam dan dika jing tenjo ka ba lakta ka pertai bro ko we ban nganong pi ladang ngim klan ka jinget ka jungi ladang ngim bu shisha ya kata ka jing jet ban ong try ngan jet emi nganong pi kalau ka pasuk ingi ban sha rong no ha ke jong ka pertai kalau ka pasuk ingi ban sha rong no ha kita ki jing artatin ha kita ki jing atlung jogan ka pertai ki ba wan show ingi red hakani kisngi ladang ni jet pat yu blai ban ong ko mo Joshua nga ko jing bot scam la galong kat balong jakat baja preng jong ki eriong preng jong ka jingile ngan jet utrai ngan but ni kong utrai ngan oi phi inu ya ka jing job ka jong blai ka jing jing tin lemag ini kubori baret ka ba utrai bu ka do nu jong nga shkwa ban I mean see me phi tu jet yu utrai jet ban shakri utrai bu ni kong utrai wat chwai utrai ka kitij bik ong wat chwai ka hima ga jong blai bari ke ibaro on sa alang tam ya phi ti hagari ka por ngi ne bu ka jing dwai bu bleu na ker khu phi bu ya ka dikawai kata kalong long kat balong jaga baja angan sno how try ha ka jim jonga man ka si ti ni dwai lang ni ka por bleu ker khu ya ka jim ka jong phi hallelujah blai ngada dwai hen ka por nam ta jong baro ki ba pet ki ba snap ikan ka khubor ken try ablai ki ba ya lamba ka jing tenjo ke try ki ba ya hapdain jo ka jing e ke try ni em ki kisni ki ba khadu ken try bat kumbalong ha ki por jong u Joshua ya ke ba ki bon ki brio ke try ki ba stang ba suntuit na ka jing e ke juki henre ablai ngada dwai man bat scam yengi ke try but ai ba ki parabengej abi ki brio ke jume but try bangin la ban bat scam mi ba ngin
pet ki khmat jungi tang sheme ba tang sheme namar hame ka don ka jing em ke troa ni tep ke troa ni hab nya lenti ka lenti ke e ni tep ke troa ni hab nya lenti lemba ki khrdop ki bekem ni haban ba ki ding phna ga jungi ni haban ai kindu shibun ki thma and they plain ju ki ke baro angin num do no e ke jinget ke jungi hame ngin shikri me kat bangin ang sa ka jing ring men sim ga jungi ngin shikri me pat ngin wat e ka khmat ka jume namar hang ta ke troa ka don ka jing suk hang ta ka don ka jing job hang ta ka don ka jing lai lo ke troa kur khui ki prabang baro badi perlok baro ki bapai lemba kan ka video ke troa ya kan ka khobor kan ka singi haga kerten jong jisu banasra ngi da dwai ba ngi pan kini baro amen amen tu blin kur khui bi nganget baro na pedeng jo phi philayo ke jingker khu na ka jing mane bat ka jing yaro bat kumjuru phi yo ka jingker khu na ka tin ke jomble khoble shibon ngin sa shem pa hakwe ka por hakwe ka tayo ka ban saman amen